E kuble ye pi waro ki kubor ki wakwa opens nyau chapi man ki kubor was nyawar ai wa de emsa ka wiwon ka khana kanthai ka wa de pasi du nei bha ka need exam te tons dangi cha ki kubor ka wi na ki khana kanthai ka wadang khat nyaus nem irta ka watrang uman doctor da penyap ko ya ka de ha ka tu ka monde hei por perdi sen yau ha Tamil Nadu nei da wating ko kat wam em ule bha ko ha ka national eligibility com entrance test namo ka need exam ka wa da ya le ko ha ka tu ka sngi Sunday namo ka sngi bibar ka khat ar tarik yong niu bna wa khande arajar ar phawi tangwa kani ka khana da ting ko boy mlach ne pass ko na kani ka exam kamte da panyap ko ye ka de kani ka khana ka wadang khat nyaus nem irta da tip ye ka kam ka kani mozi ka wasa wachong ha ka wi ka chnong wa tip kam ka thula ran kuruchi ka wa em ha Tamil Nadu kani ka khana to ka wawan le ha ka thup top 10 namo ka toppers ha ka class 12 science result hadin wa da yo ko sanspa nru phau r point r phau pra max ha po nru spa max ka bei upa yong kani ka khana to ki ukil namo ki advocate kat kam wa ong da ki pulit kani ka khana da tho ko ya ka need exam ha ka tu ka sngi bibar haskur ko ha than jabur ka bei upa yong kani ka khana da khana ki wasnyau si bha ka khon ki nei da wam em ule bha ko ha ka need exam da ong da ki pulit kat kam wa ong da u police officer ka uda ya palayam police station da tip ki wa kani ka khana da tanyap ko ya ka de nin ka step Tuesday kam wa man kate mpu em uyo i ya ka won ka chithi namo ka suicide note na yung yong kani ka khana tangwa kani ka khana da pasi ko hayung wasa ko da ong da ki pulit da ong ki le wa da register ki ya ka case of unnatural death hapo ki kendon waper ka Indian Penal Code ne IPC section ka kani mozi daman ko kawaar ha ki lesngi wo tenyap ye kade nei da wating ko ya feel ko na ka need exam ha ka tu ka sngi bibar hachwa was dang ka need exam uwi na ki khana khanro uwatip pertuit kam udhanush dapasi u hakam rathia yong o ha Tamil Nadu hi kat kam wa ong da ki pulit udhanush dang mud u wo yele ya ka need exam ha ka sin wale tangwa dapasi u hadu wayap nei da wating u ya fail ma fail u ha kani ka sin wale le nei bha da de fail u la arsin da ong da ki wa hayung hasem udhanush hadin wa da yap udhanush da klan bha ki khubor upor cha ki internet wa ki social media hadu wa wat ka sarkar Tamil Nadu le da perkhat ko wo pandam no ya ka need exam hapo ka jilla ka Tamil Nadu Assembly ha ka tu ka sngi Monday da adopt ko le ya ka bill wo pandam no ya ka need exam hapo ka jilla wei wo cha ya ki khana upure doctor ki langba ki marks wa ki percentage yong ki wayo ki ha ka class 12 board exam lada perkhat bhai dang bha wale ka sarkar kamte hi nei bha lada bichar bhai da bon bha ki pli ki khana
ki wa yele ya ka need exam so san sen le tang wa mlai ki ka datamen ki pli du he yele ya ka need exam don hi nei bha ki por ki snem dang lai ki irta yong ki khna le dang he I tang wa ye wa thrang wa kwa won ki myo ki pli hadu kat once nya war ai ya ki ni ki arngut ki khna ki wa da thrang sakhet wo man doctor tang wa nei da wa da do jing karmen ki pli da pan kut ki ye jing im yong ki te du ki ni don hi ki wa kwa open snyao cha phi yi khu bor da boy chu kut e khu ble ye phi waro snyao bha ye subscribe your new channel khnang wa yo pten cho cho phi yo yi khu bor wa thame khu ble chi bon